Ka seng New Tribe Youth Council harangkat ke kenuhun jong gisamla pule jong jela haka shipho tarik unai wing arjar arpar kilai lumpai ba hakmat jong madur jong ba bul lengdo ubadan hakmat jong ka Shillong Law College. Ka dau ko bala penlong ye kitik samla baniami pai ba kalong halor ba ka sarkar ka penslem ban penlaj no ye ka bai bam jong gisamla pule lane ka scholarship ka balamang na banta usnem arjar arpawai arpar. Ka Education Cell jong seng HYC haka jingelam jong Education Secretary usamla en lang sawian habakeran hagelat pathai kubor ulong bag seng rengkat berkekenhun gisamla pule na kelengi college jong jela ka penrem ya sarkar jela nandu menteri rang ba ka sarkar jela Konrad Kongkal sangma baru Education Minister Uma Lakmen Rembui namar ka jingbom la jongki ban ai ka baibam jong gisamla pule mentala cisnem kenti. Kati ke pisah baibam jong isamla pule ke dikabal ai dak sarkar pedeng kat bak sarkar jela kabat penslem ong usamla en lang sawian. Shushu usamla en lang sawian ulong ru bak tenat pule putih jong sarkar jela ke di bandono la ke jong ka scholarship cell ban pej tang ya ke pisah baibam jong isamla pule. Ki nong ilam jong ka seng HYC kil ong ru bakin ai por ya ke sarkar hadu khatsan terik jong unai wing arjar arpar ban penrung ya ki baibam syaki account jong isamla pule ong usamla en lang sawian. Kajing alam jong Konrad sangma ubabun kam ban pelong ki festival ki fair don pisa ki Cherry Blossom Festival ki Tri Hill Festival ki festival ki fair belot ki Spark Road don pisa reban siu ya ka tulok jong kenai kai ban siu ya ka scholarship jong ki kena puli om don pisa lelada tak hadu bonda larai bengin mi syamadan in mi surok bandawa dia adu kali hata khlemat kisaong ba oshim kali ka pisa benon kam le nasiu nam ta scholarship balai bangi ha panda penbor yakini ginong mi khmat kidongi ngijit yaki nak benta ban pet ban sumar ban yarak yangi ndai ban pensosat yangi kum kinong song jong kajala ngisngau ban kren nak basai bakani ka jingyami menta ka singi hangni jong pi ki kun samla kali gadap jong kajing peni sa sarkar bakum ki kun samla jong kajela ba jong kajat pendui borok koi nginom shusnap lara ka sarkar kale menti hot menen kala ay ko order siteng ni banadu menta ka singi on sa pelaj no ek bisa ban poi siki account ki jong pi ngam tip hadu kat no nane kat no ngot layo ek ta bisa de kajing kren jong ka sarkar kalong nadu menta ka singi kin sab sedang ban pelaj ek bisa dan kalian jong ka seng haringkat ke Education Cell bat kumjur bat pi ki kun samla ngini but dia ni kam balada ngilap bakim simla penurlong lani kim simla pendap ya kata kular ka jongki bakin siu ya scholarship kumbala penbana menden nakaliang juga seng ngin sami biang syakmat bat ngin selum ngin salang bat ngin sepelong i program ki fair nak benta bandawa ya ka hok ka jongpi kan kata ka jirwat kijinge sibun akan nika rukom proses ke scholarship namar ba kadantang kami ke department kata ka Directorate of Higher and Technical Education ka bapai ban ka bakmi ya kijing penyat bari kijing pelat ya kini scholarship dan ini nak liang kasang hakini kita yo ki bansawan kenang ban pitikna bakum kini kijing ja kini me ya su nak kasnam ka babu jinge exam la pulih ka bede ka scholarship nak liang jong kasang ka salai ban kendu buat Education Minister ban dawano ba nak liang ke Education Department kan create no ya kata ka special cell dan ya kata ka scholarship cell ka ban petek tangi ka rukom penyat bagi rukom trekam nak ka scholarship jong ki kena